Kasnong nong spung kabadon ha East Castle Hills District. Kadai gawai na kisnong kabadap na kilom kiwa kiba internet. Bat kasnong kabampat don ru ya ka internet. Tat hadu kini kisni kiba mentah. Henry kajingkala kelawan hadian balas sedang man penyeng yo mobile tower jong ka company Airtel. Henry wala kata anda layeng uni tower kinong snong kidang nyai up ya ka wei pat ka baki don kamtam kata kadai ka connectivity. Sien pat mentah ngayeng beng hang ni hang snong nong spung sisna menshua ngi lawan hakan ni snong ki balapan pa bakan ni ka snong kawai na ki snong ka bampat don ya ka internet kampat don ya ka tawar hadu mentah te hadin ke jong ka tu ka video na forefront media ki beng lale sisna menshua la ban ong ba hadin ka tu ka tawar kala poi hakan ni snong la ban i te hadin ki la penyeng ya tawar jong Airtel nakal yang jong snong kala pentip yang sangi ba utawar walau la yang makanang tai henry ka internet kampat don ka sem jenjar sebab palat la kadai ki bank la na ki PHC ki nong sengkam la jong ki business hang ne snong bat kamtam ki kena pulih ki ba hab ban penon kam ya ka internet na kapor henry na ka jing bom don ka internet la banong ka snong ka sa din syaki babon ki liang. Hadin bon benai bala penyeng yo new tower kampat don kano kajing pentip nak ka Airtel company babalai hadu mentah ka snong kampat yo ya ka internet ka bapura ka bakham kta kalong baka bank ka badon ha ka te ka snong kalong balada don internet kinom la su ban trei kam bat am ban se kin ha ban pen kenra no ya ka branch nak ka te ka snong habede ba ka bank kamtam nomor ba mentah ka ni ka MRB kim da penun kam su habede ba utu satellite kumbuang no tementai kila sedang upgrade kini ki MRB haman ki jaka kila upgrade lot par kila penon kamro da ke internet lembau ke internet jong towa ndrei sat kapasa kalong satang kene ka MRB kejongi kene ka bang kejongi hne de da kumno ngi don kam hi ba ke internet hi ke de ko ba khmat gajing pentip mo ya ong ba ka bank kala ong ru ba kan ra no kene ka branch sang ne lamar ladam la ban upgrade mla ban trikam kadai kijing sya kata naliang ka bank kila khot meeting ngi kino ilam snong te naliang jungi ru ngila elet ngila keren bat ki kila kerpat ngi ki ong ba na kumno hi ngi haban elet storm hi ban penlong no habede bat kene ke internet lembah ya keren menen ki ong ba lada ke internet kambiang hi ong ban se hi bakin pengkeriak no ya kene ka bank apede buka Airtel company hi ngila keren tambaga gejing keren bagi Airtel company pat kamlong ka basai tada kumno ki ong hubunai April tada kumno ngikir pat hi Airtel company ru ba wahab hi banerap hapo jong u April lane kata yo ban kong jong April ban pelong khrang ba gejing mentoy kamtam apede bitika bang kalong gejing keren bat ngi bat ka bang kalong ka ba siso ta kamut la man angkat hadu kini kisi ka nakaliang ka snong kamdon kano gajing persa lane gajing te lakam ya ka Airtel bahkan trailer lot halo mentahin aliang ka snong kimdon ra kano ke jing ong no ke jing thot lana kinu ki benta banong ba kandon ke jing pair hapdeng ka snong bat ka Airtel company naliang ka snong ling isukumen abang i ba utowo ulayang ndai ka subsi kalong ba ngiyo tangi ka voice call ndai habede bag internet pan kamlong ngisi i ba ka jinjar kadang ka than ka snong jungi ba kambiang na dua kadang nadang sedang du ka sekolah du ki PC ka bang lang ka penjenjar ngi pajba kan hadu kano kadang gajing sadin ladam dan internet dan ani sibun fi ka jing sadin lai du ka bang ro habra sawe long jinjar ngi nong song snong na hablet sejengai skol lang sibun mentala don kam deki internet ban pentrikam Tang siam jeng ngi pajba nong song snong kan da kambiang kumnya kana buak na perkat ya ka hakalin kanai kis ngadon kam ken namar buda enten dawan hanya bang harus mulai ngor pada kamre te amaru enet wagre taci bu en hanu kam jam ong tre ong ta en kala lon yang cici harus mulai ngoi tada snyo dei pun en ken ta nang bu ciro cin suk ta kami no kwa mua
Sebut lah ka bang ka ong kan khang no han no se kai Bun khang mak sabang nan jiki karep yang wada lemda ena bang sa pilan bu bisa wah no en teng ci don kamram ta lare yang bun terekam klam bang là cái dòng thọ về là lịch ai lia keren lang ba dòng lor bar sinong ba ban penbiang ya kana ruok penbiang ya internet kanang ba la ban terekam te ba kim sngap ki bor ba de pet le kum nang pet pa ki pen sngau sana company Airtel re pen sngau sa company Airtel taken tip mlap te gadaw dang di ko golong ba siu ya ka bai tre jung tu nung pen tre gen yung kum ta ne tip kalong ne kam long mo sebut mah lada ka bang ka ong kan khang no namar bakam la ban function klaim ka internet kan lo ko selong kum no sa bang im don ka bor ti im la ti bon la mangi internet no jing li nong re gi la jing tho ne yang ka snong jing siamo kalong kaya don jing ingi barok ki staff lane ki office work ru don jing kabaning kong temo kalong kata bai kamta mi gini ki smart card ki mong ngimla ban yung ngimla ban register te kini dawan kini ki patient ru kalong ka te ingi te bangin claim mi kini ki MHIS scheme ru kalong ka ba ingi te kum kamta mi gini ru bangin submit kini ki report ki stage po kita mau nyiap submit online mentah-mentah percaya online bang nyiap submit lu di data ki report sebangi donang ni nyiap submit tika syam jing kan yang ngiru ba long ka simport ma bam don internet mo kamtami kini ki consultation ru mo tele consultation kitu ru ka sim ka long bu jing yang ngi kamtam dang ngi mut ban refer patient nang ni satai ru don tateng don ki jing thun dat wang mo ka kam tam ru ikine ki ban andan tawai ru kan di ban andan tawai kesimpora ingi nama kam tam mentanya andan online ban de su paper work lang ka kam suk ti kila kam pensuk mentah ban su andan online ti ya katuru kala simpora ingi banginyo tawai ru kala lang dan jing te la bu jing kan ingi staff ba ini doktor ru mo ya ka jing bom don nat wa khan na spong ka don em ka jing sa den kat kum jing pe jing pi khanyam ta hi ka don hi ka jing kanya ka network kanya bikin network phone tekil kami yo hi benda phone te bat ka internet hi kadang slow hi kapat dan ni jika bentar kia yo hi ke internet kan network kanya ka ne ke area jungi pede ka nospong pede nyempat yo kata ka internet ke bapura ini tawar ude barang suan thamai mta no hanya tawar udah de barang suan thamai mta te la slam hilap pen implement ini tawar tambah hadu kata pelap terekam bapura te ki kumki no sang yang kena ka tanjungi ko ban mo on kerpat lagi bede kemi kena ka yone tawar juga company Airtel ba ni kamle kam kon tekam pam kloi no kena ka bentah ba village school sesar le school sesar miswa di la pas kelas graduate nade degree hakapor jong corona phile no to kapor ngi skau khile online class dai te hang ne nong spong bom dan internet bom dan network hapor corona phile hakapor corona te hajing samjonga ngo ba ni dunong hadu kata-kata hi namar ba ni laksa sesnong te ngisu banong ngi hap let wat kata kajaka ka ba ngi biang network ki classroom Google Classroom ta hi ki phile wat network sana pat haba hasnong kam dan ngi let wat sene sa marjan snong hi kam tam long ki kan Jawa long lom entah kenjang ngilaya keren hi man kapor sakapor ba ngi kwa no yo network ba kambiang namar ngi hane ngi don ya kabang gawe kam tam ki de ki area tan sete kum ki lat norem lada kiwan lada ambiang network kalong ngejeng du nong ki bagi suwan kai ta kadau ngi kerpat iki bor bah lor bah depet bah lek kam kloy kan kam
komiwe na kino hikaya kane jong primary school ang ne apne tha ne nong spong yum judon ya ka internet dai te mentangi i bakan dua kala don tang ba ka internet kam don te le se ka jing bom don jong ka internet ka pen sa dien na ur kom pi i ba ka jing bom don ya ka internet ka don em ka jing du nong Kau kajung siam kajung ahe, te kum nong song kum curu kum nong hikai akan deka lower primary, nong kum no, hakalan ke internet mo. Namar bun pamenta ki school ki don kam bet nong baki internet ba, kum no bangin hikai kena, te kam tam bangi hangne has nong pelin thaba, nadu mensuai hi kat hadu mentaru, hoj bang ladang hi call kontak kum tu te kalong. Henry ban ong ke internet te kam pat biang reken, te kamut ban pe ki ru kam pat long re, te Henry ladang hi thmu ban shubu menta de ladang hi don kam ke ban wat yaki shubu menta ha kajing don kam hapo school te kum kini ki answer tips nanta kini ki question deng bagi kena mo aban ong kum kini ki curriculum ne te kam namenta ki kena te kam ngem i jenjar ken kum kino hika ki we ki jaka ki ba biang ki internet te kam ka kham biang bhayangi ki kena samla bun wangi ki ba de hanong kendong bun bha ki ba be sha social long namar bale ba kham biang ka internet kum ta te ki bun bha ki ba le siwi pat ki nong ba ro namar bale ba biang ka internet te ha kajing ya sham ka jonga ha kajing sham ka jonga marwe te hakini kisne bala let no to ya menta te ka biang bang da phone kum tu kala biang bha ka internet ongin onka call te haba keren ru kala shai bha tang ba ka internet pat kam ba biang te bun langi ba teng i don kam mo ban wat yaki jing don kam ki jongi ladang i let pule he te kumut bun kino hikai ki don kam ki ong bab tho ka assignment kum ta tel ne phi ban le ki project work ke tengi haban search na po internet te kumut yaki ne te kumut ka sem jenjar bhayangi ban yo namun ki khna samla ki mya be re shadu sha shlong ne haki we pat ki jaka ki bala kham biang ka internet la ne ka network dan hanya menta bot way na kino kayu principal jong ka nong spong higher secondary school way na ka school bala khamrim tam hang ne nong spong sar phi ko munong hikai namar ka jing bom don ka internet ka jing bom don ka tawar hang ne nong spong nget kibon ki kam ki bahap penon kam da ka internet ndai katno ka jing siam jing e jong phi ko way na kino hikai ha ka be de ki kam man pendep ki kam school ye ki bangi mate kibun amar manus nem isa le ka registration ki class 9 ban register hapo embus kumjuru ki registration ki class 11 te ban le to registration muncham shang isa le offline te menta pat ngi haban le be online te kajing duna ne kimjing don kajing bom don jong tawar long ba sem sitom yang i ban le online ni haban le che jaka ban wat badon yu network pede bat ban pendap gini ki form kayuda sekomenta ba piang dai ban pendap itu ki ha don kam bet ya ka internet hi te hakipor ba kham swa bam pat don tu tawar ya le kam sa te hakitu ki por pat pli ni tawar se ni haban hak por shooting haban kiu se selong pendap gitu te hadin melawan selong padan badang pending ro marom la pandep de ban le bit tangi ketu kam sulit te gin let bi kam te hadin si kumba sitio e ngilet kum sisngi tu por yo holiday te nang tu 15 yang nang tu hadin la yo siti yang ngikiu yang te ketu simpor mimla pandep mimla ban le konti continuously kipat ba no sosnong jakonong spong kim kwa eki hanrei ka jingkwa ka jongki kalong ya kata kajing kular banwanra ya ka internet namar klaim ka internet kalau ai jong kasnong kan sa ka jingdom bar kajing em ka jongki kanang nyai long ka bacenjar kat bagi si gidang mi namar in habban bot kat kum ka jok